9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kajingweng no jong ke sarkar ye ki Nonghikai kontrak kalawan ra ye ki jingdu ka bakra ye ki kina skul ong uba billboard yang tem uba hikai halang dong dai government lower primary school utei gu Nonghikai ula ong bawat la ka sarkar kala dep weng ye ki na ka kam Henry ka shnong ka thau bat ki kina skul kidang kwa e ba unwan hikai kumta umman se bandit cha skul man la ka sngi ula ong ru bagi don shibun ki skul ke bawat la ki Nonghikai ke la dep sha weng Henry omdan satya ki Nonghikai ke bla thung thumai bat kumta ka bu jing kata kata ye ki kina khamtam ha ki ni ki sngi kilas dang man pen khre ka ban lek men ya ka sngi kerpang jong ki khina to kuble shibun ya ka jingerap jong kinong patai khubor yanga na ka por por la don hasnong la don hasor phire ga ki kamon ti ka diang jong barok ki nong shnong po ka imnang ka salang kai ka papenlong yanga bangan hapen wan school mentang pada ki por berdap namar ba khamtam hagani ka sngi barok ki school nadu kini ki sngi kadon ke jing pen khret ya ka jing rakhe ya ki independence day kumta haba ki khna school ki oyang babu asmo bhawan ya rap ini bangin pen khret ya ki independence kumta da kamen sim jong ka jing long lak loy khlam nyau khlam thau ya ki jing le jong ka sarkar wan la kila weng no yang nadu arjar arkhoi abad las IT no ya ki personal document jonga hau santrik asya ka office jong u chief minister jong ka jela ka jongi na kaliang jonga ngako ngo ya ka ka baki khna school bat ka school ki pan jing rap nga kuta nga la persyang kat kum ka jingla ka jonga experience ka jonga ban wan ban ai jingnang jing start khamtam ban hikai ya ki nadu ka march pass mass drill but ki jingruai ki jing shah kha ka jing ban khre e ga te ga sngi kabar kabanga kwa ban snow se ka sarkar hadu manta namar hak ki school government barok ki ba phila weng yangi ki noi kai kontrak hoi phila ong ba phila thong ki noi kai hanrai katkum ka jing i jonga ki ba bon ki school ki dang sa thali kumta ka enrollment ka ba ki khna school ki don da ka jing don kini ki noi kai ki ba dang sa we a kum school jongi ka bangal hikai halang nundai government school te kapenlong ye ki noi hikai ki ba dang don ha ka ni ka school ki khia plat kumta nakaliang jongar haba ki khna ki ong kumta ban sei ban da ka jing ban sei ba da ka jing long lak loi na wani rap ki bat khamtam ban ai ka jing nang jing start ki na thai ka ni ka jing le kanam khta ki khna namar ki bam patip ya ka sedang ka kut ya ka du kadang hanai ki don kam ya ka jing nang jing start ka ba ki don hok ban yo kumta balai ngan ele persya ya kata ka ba haba lale nga da ka sarkar ki noi kai contractual hapo meglea la weng da ka sarkar ki khna asnong ki school ki bangi don kimtip ya kata kapenong yang nga bangan pakhat arsilaisin bat ngakloi baniara bagi hadu bani ka po kata ka dai ka penong yang nga bangan wan school Nani mi? 1, 2, 3, 4, look.